Kublai fi bro sai simpat kami besok kemen ti bro ki bape ka YouTube channel junga mo ki ba la kami nanti nomor menen kasing ngamla ban penmi ka YouTube channel nomor bon kampalan ti handre kawe kalong ba balai ba ngihap ban ya kentu kan pham lem ani ban ai jungmut lem ki bayo jungmut na ka e ka ba ngang keren handre ngan suong i phi kamde pat ka jingla ka junga ka de ka jingla ka jung ublai namar ba ngam sem lakwa ya ka buram brio ka ba ki brio ki ju perkhat borbor bali phim riam kumne bali phim phong kumne bali phim le kumta ngan ong i phi ba karyam ka ben ka ba najrong kamde ka ba ublei hi traken ran usngu tu tang bala khot kala biang henre ka jing khot ka ba kong santam ka dina ka do no bat ka man siem ka ba ngingi don bat ka jingmut jing perkhat bangi ti ka ka ba ngasngo ban ong ba ngahap ban ya penilang ya baro ba ha ka jing sngo thu jonga simen ngakwa ban ya pasat dem ba tolong ki basian ngai ba ha ka imlang sa lang kan nang mi kisngi kala nang sniu tie don ki brio kiba nang ban pensit lani ban aiding ya kiba sida don pat kiba sida kiba le de kikam mo pause ki ngat ka jingriam pan nda kira le de kikam ki ngat ka jingriam hakikti jong ka an ndalangat akti jong ka an kiba jenjar pan kilong kiba hieng sam kiba kong sande ki kmi ki pa kiba hieng sam mo dadi ka tengah dadi ki subuh dadi ki kun ru kin jenjar ki kmi ki pa dadi ki henmen para ki balik kumtar kin jenjar ki bahieng bahasam ti habalangat ketika an ti kemut tang kitu ki balangat ki sngotu ti wale sit khri than namar bale ka jingdom robor pui ba tang ba phipe ka YouTube channel jongar pui ki ba comments kumno ki bale kumno ki ba kran kumno ti long ki basian wajudom namar kajing kran jongki kajing comments jongki ru da kitinsi tinsang da kiba ben basin barango namar wan pendom menga ki perkhat bej ba ngangan dom yaki lani ba ngangan du mansim gitu kran jongpi ngala dep tip lupa ki kita berkhot ki ba phi phin sayele yakam kumta nga ong i phi ngala im hakani kajing im hakani ka imlang salang jungi ngala dep tip lut kita baro handrai pinom la dali leiru ba pinle ban pensniu lane ba ibadang insakaran sniu mo nin kran sniu kaliang pinom la dali leiru ngan ong i phi ba ka jing start ka syong ha ubriu ne pinom la ban pengat ha kanu kanu jing riam kalong tikum kanuksa mo menta kanuksa kalong pumni ba menta la da kayar khiyar mo syapang kayar khiyar haba kalangat elde ka jing riam ka ong kumno ba iki prolok jong kiro ale wan hang ne ale wan nginia bam lang mo handre nda kita ki perlok kilarung dan ru ki perlok bastat mo bararung kamut kilangat jingliam handre ka bastat ka hier bastat per ong namar phi langat akato jingliam ngangam tre bat phi tingiru menta ha ka jing em jungi ngidi bosuto babet bali sir khli lania uba biet ha ka ka ba ngini songset khle biet bar kita ki ba nang ban aiding kanang ba kading kan ing te kemut pingat i sen kasngi ha ka jingriam ti jaru ba start de da ka ka jing start ka ba pi tu ba ben ngar ukuran da ketien ukram le da ka kam ti ukuran si mkana yangaru ukram si re da ukram le da ka kam handre ukuran da ketien ngar ngas nguthu kumno ban reply kumno ban penpai handre ngam tre bandom sto ngam tre bandom ti handre ai ba unang dom kat ba unang dom kata kajing kerkui badang kanang wan na ublei trekan ra ti handre de na kata kadaw ngong yipi ki bape ka YouTube channel jonga la de ki comments kumno ru pilatip lupa ba ki imlang salang jungi kalong ka bakumta de na kata kadaw ba lada ngim sngo thu ngan ong yipi haba ublei pat uladom utep hila ka jong kamram kumno banle amde re ngi bangin batai ki baro ublei utep khamba te dena kata kadaw ba kajing im jungi man la we pa we brio ngide ban bo yala ka jumut perkhat hala ka mansim la jong la da phinget tonget hala mansim la jong la da piduai to duai hala mansim la jong awat jupun i sabar ba
kaba pipin isabar kalong bet ba ngade balang ayu ngalong balang ta handre ngangan ong ipi ngamtre ban batai ya kata handre ka jinget jonga kalong be yublai balinga pulih ke Bible ngaladep ong no dunong kong ro ngaklem pulih ke Bible ban hong ngapulih ban stat namar ngatip ba ngamde ba hong handre haka imlang salang da ka Bible hi ngakwa ban pendu ya kanu kono basniu haka imlang salang jungi da ka Bible namar ngatip ba ka Bible kade ka white lam al yang serti te de na kata daw kino kiba ngapuli ka Bible bat kiba iben ya kata ka jungpuli lani kiba yosngau ya ka kantin ba ka Bible ka tho ti jar u pensong dor ya ka unyo la ka bainong babha jar unu ba iben ya ka unyo hiru la ka jong ka bainong ka ba udan jeng sngau hala ka mensim ti hendre mde banga keren pinong pade ki don ki bakano ba ngadi kres lamler ngadi uta ngan ong ipi ngakeren nado ka mensim ya ka ba ka mensim jonga kadon uble utip khamba mde re ma pi thawi kene ka jing im jonga de uble ba thawi jing im jonga hendre ngamtre bandom lada pi comments ru kamot pi temsi ru kamot ngan su ong tangi ki prolog ki ba page ba kersan ya ka YouTube channel jonga ngan ong ipi wat dom ya ki na ka banta jonga handre piru ki ba page ya ka YouTube channel jonga ki ba kersan lani ki ba yo jingmot na ka ka banga kren ipi tosyan hala mensim ti da ya ka ba pin comments ban reply ki ka ba haba na reply su ra ti kani ka long ba kata ka jing sngau jonga na marbele da pi reply kin nang aiding si aiding na marbele ki kini bakwa bi ban penplu ya kata ka ding ba ki kwa ban thang namar kambu ni ka imlang salang jungi kamot kin aiding ti pidalatip ka daw tenrai pede pinlangan aka an kamot pijot e la dia ti ngam kwa bande kumta kamot ban pengat yano ka ha kata ka jingriam ba pincha shet lani pincha pon hakum kini ki plan jung ki brio ki ba don kata ka jing thumu basnio handre to nget bi yo blai to ya ka ka ba pi sngo ba pi nga puli la ne nga batai nga penchai le ne nga ajing mot lang haka imlang salang na to kmi anti ka ba bha borobor what you tang ba pi yu ka to ka comments ka basnio wa jus ni man sem no handre to pulieru ka Bible ka ba nga pulia sa pulia lang na la dia ti haba pi pulia wadu pulia tang ban pendap ya kata ka deiti lane ban pendap ya ka rukom handre pulia hadu ofinda sngoto lada ka dei si pausin ya ka juro nei mlilera pulia hadu bakanda ngama ka jumut perkhat jumpi hadu ofinda sngoto ya ka kata ka ba ka Bible ka pensai yangi lane ka tho mo ka pensngau ba ka hikai yangi namar ngi yo nong naka namar habangi pulih ka Bible ni skotho bangi yo nong yang naka kamut ngi yo ru ka jing sai ngi yo ru ka jing start ngi ro habangi don ya kata ka jing start kadon ka jing im habangi don ka jing iet kadon ka jing im ti henre mdere da ka basnio kan pen im ngi mdere da ka bathok pen im ngi wat perkhat kunta namar mdere ka tengkar ban pen im ngi mo kade ka jing le hok lani kade ka jing tre comeback lani ka jing tre kam sisur chudul lani ka da ba pikran pikhana kamut pidon ka jing tiblem ti manta ka pen im yangi handre what you talk what you syukur namar bali what you mdi barok hoj bahok mo ngidi bopop tang bahane yai persang bangin le ya ka badai lani bang kran ka jing sisa lani ban nginom pendu ya ka ba ngikran thok dan syukur ngidi ban sungtho ya kata ti mentangan pulih no nangka kitab jung ko helen mo kotam na ka kitab jung ko helen kalen nong ka ba nyo ti ngin snap ya ka ba u ni long tho no ko helet u batai la ni open sai halor jong ka ba u sngo ha ka jumut jung perkhat jung u ka ba u ble terkerat wan ka jing em jung u ti ka benta ka ba ar ka jing jenjar ka pen start yo burio nakal nong ban nyo mo ti kanam babha ka khamla ban ya ka jingle ba koridor kanam babha ka khamla ban ya ka jingsle ba koridor bat ka sngi jing yam ban ya ka sngi kha khambha ban le shaying yam brio khambha ban le shaying yam brio ban ya shaka ying ba khawai namar boro ki brio ki kot kumju bat ka babha ba ki ban kabha ba ki badang im kin plet jingbon khambha ka basngusi bani ka barkhi namar ka khmat
kabas ngosi kapan start ya kadonut jong ubah start kadon ha ka yeng yam brio handre kadonut jong kibi kadon ha ka yeng le kemen ka khambha bancha skor ya ka jingmai ki bastan ban ya ka basngap ya ka jingruai jong kibi namar kumbab thei kiding sia ha khrum ukhiu kalong ka jingerkhi kibi kaneru ka jingbomler jong ki aka da sisha kaban banben kapan bi ya ubastan bat ka jing bamsap kapan puut ya ka jingmut khamla kabakut ban ya kabasdang jong ki aka ban ya ka jing yaisha ban ya la ka jing yaisha ban ya ka jing hangamei kabadei ban le bat ban kiar wat kloi ban bitar namar ka jing bitar ka syong ha ka sadam jong ki bi wat jukeli balei sya ki por mansua ki khambha ban ye kini kani kamdei ka jing keli ka bastan ka jing start ka khamkor ban ya ka spa ka phau ka kham mantoi ya ki brio kat ba kidang im khamla ka jing yada ka jing start ban ya ka jing yada ka tengka ka jing start ka mantoi namar ba ka ajing im ya ya ki badon ye ka ha perkhat ya ka jing trei jong ublei bala ban penbet ya ka ba ula thau kudor ha ka sngi ba pahu pahai dokumen ha ba sem jar to syong perkhat ublei ulabu ya kani bat ya katai khnang ba ubriu omlap kan saja ayu hadin habut ha ka jing im bomlar kam jonga ngalayu i harukom dan ubahok ubayap ha ka hok don ru ubasniu uba imslam tang banle sniu watle hok than ne watle start balei phin punjot yala dia watle runar than ne watle bi balei phidei ban yam haba ompat dei por kabha ba phin bat ya kani klem pelaj ru ya ka weipan namar ubating burom ya ublei job haki baro kajing start ka kham aibor ban ya ki siphongut kinong sansar ha kanong ba lakat taru omdon bahok ha ka khandeu uba lali bha omjuli apap satya walit snap ya baro ba ki briu ki kran le se phin sayo sngo ba usyakri jong phi ulakran siar ye phi halado non phitip ba phihi bunsien phira jukran siar yakiwei yakane baro ngala tenju da ka jingstan ngala ong ngan sayo ya ka jingstan handrei kadon jengai nanga kata kabadon ka jengai ba jalang ha bajeliu bala ban syam yaka ngala plet jingmut ban tip ban yet bat ban wat yaka jingstan ban yet bat ban wat ya ka jing start bat ya ka daw ten rai jong ki aka nang ta ban sngo thu ba ka jing sniu ka long ka jing biet bat ka jing biet ka long ka jing lamwir nang ta ngala syam ba ka ba kham kthang ban ya ka jing yam de ka ta ka kan thei ka ba don ka do nut ka ba kum ki jing riam bat ki jar bat ka ba don ki kti ki ba kum ki kenjri kat uba pen sngo bha ya ublei uphet yap naka handrei unong pop ungat haka kani kalong kabang la syam la ong uko helet da ka ba lumlang ya kani katai haju banlap ka kabadei ka jingmut jonga nga kala yeiwat sayeiwat klem da syam wei usenrang na ki si jarngut ngala banlam handrei ngampat lap ka wei ka kanthei ka bakhamla bani ki wei pan tangkani ka wei ngala syam ba ublei ura thawi ubriu ha ka hok maki pan kisu thau boj kelan kani kaktien ublei ngasngongu ublei
ti ka ka ba pisngau ba kanu ka ba pio sngo haba ka Bible ka pensya yangi ka ba u kohlet u tho ya ka ba ka mensin lu blai ka rong u ti ngide ban sngo thu ngide ban perkhan ngide ban puson de na ka daw ba u blai trekandat hi udon rangkat ban ngi ladang iwan namar ba ladang iwan u blai umsawan ka jing em jungi bat kam dei ka ba ngi mani kai ya ki dur ya ki blai thau ya ki station kam dei ka tu ngan ong ipi u blai u ong kum ni to wa te pin sa siam to pan te an sa ai to tir te an sa pli te de na ta daw haba phinget to nget hala kam siam bat to ai ba kam siam jong phi sha u blai um sawan ka jing em jong phi bat man la u brio u ba kwa ban stan to puli ka Bible ru khnang ba phindup yo ki jing hi kai namar ka jing stan ka dei ublei ude ka jing stan ti jar kino ki brio ki ba kwa ban siam la ne ban lam ka mot wat ju khen ba ka jing start ka dei na la dei ublei hi ba stan dei ublei hi ba hi kai dei ublei hi ba ai ka jing em jungi dei ublei hi ba penbet penbiang ipi dei ublei hi ba pala bangin ya kran ya khana bangin sngo thu ha ka imlang salang jungi dei ublei hi ubala uba ai ka jingkot jingkhya engi dei ublei hi uba bantai ya ka jing em jungi ka nang prathai de na ka daw bangi hap ban mani yu ngi hap ban panon buram yu te aingu ya ublei ukpa jung Abraham aingu yu ublei ukpa jung Jacob aingu yu ublei ukpa jung Isak te de na ka daw bangan ong ipi long borobor ki ba yai duai long borobor ki ba aingu aidam yu ublei man la ka step man la ka miet so phintia phindam ti ya ka bangang pulieru menta ya ka bangang don ngam sim lapan i phi banga duai ayu mo hanrai ngan ong i phi ka ba phidon haman sim wadu perkhat ba long balang ayu ka ba kaman sim jong phi ka sania ahu blei to duai hakano ka jinget ru ka ba phi duai na du kaman sim ada philong hakano ka balang la ne philong hakano ka kanyam ru ka ba phidon to duai na du kaman sim ublei unsngap hi phi ti duai na du kaman sim ai kaman sim jong phi so ublei unsngap hi phi namar ka ba kasniu ka syong hi hangi bat ka ba kaman sim ka jingmut perkhat jungi ka bishar ngi ka ba kaman sim jungi ka don kamut ka bishar hi ngi ti de tang ublei hi ubatip bat ubayu i ti para brio tingila ban thok ka bamon Henry hakabakut kandon betang kajing sudah kandon kajing yonong ti lada phile pen ban ka babha kajing karkhu kalong nondat kade kabawan na ublei tingim sngoto akajing em jungi ka baman la kasngi lada phila ban le e kanu ka babha ka imlang salang jungi phinsa sngoto i tang simet halade ba kamantoi ba phinle ek babha bat ka badei leni ban kran ni kajing sisa ti wat ju sngoto bakla ban ong be daki e kentien pat ki bayalam bakla ki imlang salang kani kamlong ka babha ban ong bet ba ni thok ban im ta kamut la khlam thok te mla ra ban im ti wat chai lam bakla ku me kita mo te wat jumlin ban thok namar bali ka jing thok hi khandai sien phila ban thok hak ba sispa pingan de na ta daw tolong borobor uba sngoto kiba sngoto lani kiba perkhat nadu kaman sim ya ka ba phis ngawi ha te pedang ya ka ba phim ngawi ha te brand tang bangan suong ipi sakawe kantian kat ba katasin ka ba ka hok ka job ikapap Henry balei kini ka mansin kana kwa lech si sakalanti jo kapap te de na ta daw ngi hapan perkhat hinaladi ngira tep ha ka bakut kan job ikahok Henry balei pade kani ka mansim lane ka jingmut perkhat jungi ka kwa bi banle ka kalanti ka bakalan lane ka kalanti jo kapap te ngolong ha ka bakut ka job ikahok bat ha ka bakut u job hi ublei ti de na ta daw ka bang nganget ya ka bang nganget bat ngasnguthu ya ka bang ngasnguthu don mono mola banyalam baklai nga ban pensnguthu do kumbai pat hanrai nganget tang yu ublei bat ka jinget jonga ai kan sa hanga hi hanrai ban yasir lani ban yabantalam laban ajingmut lem hakai mlang salang kade ka kamram kum upara brio bat kamdei pat ka jingla jonga kade ka jingla jong ublei te wat ya theu ya ka jing trot brio jonga wat ya theu ya ka jing bakla jonga ya ka banga nga le bakla kapan map na phiru ladanga nga le bakla hanrei
ngan ong ipi ba mdan hiru wa biang lot na dong sedong dan ru ubaduna ti wala kataru haba ngingi bakla ti kemut ngi sngoto kumno bangin panma lada kadon kajing bakla ti ngamle ran namar ya ka ba nganga sngew ngamle ran hakamat babun balang ngamle ran lada pi ong inga to dem hakajat yung pir ngandem Henry tangkawe ngan su ong ipi hatu lada ngandem kajat yung pi lada pi ong pi hun ngar ngandem be ngamdon kajing sngoper lada ong khat ka yung pir ngan khat ngakloy ban le kata da ong sai kajat yung pir ngakloy ban sai kamdon kajing sngaw jonga de na takadaw ong ipi ba kai ka ba pisiam ha kajing im ka ba man lakasngi pet ya ka imlang salang babha pet ya ka eka nuksak babha pet ya ka eka ka ba pila ban tei ya ka imlang salang babha te wat sya elam bakla tang kini kentien ko ble siboni fi baro